Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ban perkengi ya kerong kami lait luat jong ki brio ki bawan don kam hapo ka office rekam jong ka Khasi Autonomous District Council Shillong. Ka Executive Committee jong ka KHDC menta kalapan up daki pulit pahara. Nadu nak kerdap ke bandrong syapok ke Pelau, bat syua bandrong hapok jong ka office rekam. Ka KHDC kalapan rekam ban up daki pulit pahara jong katnat enforcement. Nadu ka shitarik mentau benai naitung arajar kat kendai. Da ka jing mon jong way neki executive member katnat labor uba tebor lang patau. U deputy chief executive member jong ka KHDC uba penyat sing siem. Ha ka jingkaran bar kilat patai kubor ulai tu. Ba ka ne ka jing perkheng daki pulit pahara kan nyarap ban te lakam mi kinu-kinu ki brio ki badan ka jing temu ban wan pen kelumar hapo ka jildi trekam jong ka ne ka office jong ka KHDC kumbalaja hakisnem ki beralen. Kum ka isi ka bathmai executive ka bathmai ni don ka responsibility nam ta ki staff ki officers ki nong rung nong mi ki nong wan don kam hakani ka office ka jungi ni nam la ban bu yaki pedengka jingma te ban light na kita ke aka ni di bandan ka security precaution dan ki jingyada de sing ho ngim community yaki bersnil re ni hapat kum ka government kum ka constitutional department ni dan kam hiban dan yaki security wing ka babiang but yakani yang aslu ban ai kublai kerpang ye am in charge jong ka enforcement iba tebor pathau iba shimkhya ban wara yakani ka idea ka babiang ba aku mangin shupen kan mama hak tu ki senam ki belala kadan ka jingsha atak jong ka ni ka office ya ka ba nangiwat ika daw ka ba ki lesi ki nong shun ki jongi ki wan ban penjular ya ka office hadu akamra jong si am ka debit ta ka daw bam biang ka security wing dengan so ba kani ka jing persyang ka jongi ban wara ka security wing ka ba janai ka ba biang mentakan yarap ban ai ka jing syakri ka ba bahan nam ta ka council bat ik bai bai ka bon ka bon dan kap hak ni office kidi banang shu appointment ki casual ini pak training si benai, kemudian benai Jun orang si benai. Apa ke North East Security Academy. Tapi buat yakini ru ngin sapha buat sa ngiladap yakran buat ke office jong apa PTS ngin pak Shitayo buat namta kanu no ke training ke badan kam namta jong ki Shitayo apa PTS.